Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antor news. Khubor bam ta kasngi. Kashilong Archdiocese kalong ka Riewspah ba ki babun ki liang namar ka jingla jongkati ka jela Niam ba ban penya teli ki pat jongkan Niam Katholik ban ya senyang ha ki babun ki liang. Away ni gini ki jing Riewspah jongkan Niam Katholik ka de ka jingdon ka shlem ai jing hikai jong ki Tiarput Tiartem kum ka Cathedral band Savio Junior Reid band bat ka Don Bosco band bat ki Don Ru ki school band ki ba pinsho biet ki pat ba haman badan program ne jingle Niam ka ba kraw. Lada ya keren ni ki Tiarput Tiartem bat ki lat pli lenti ki samlaban pet ya kalaway ka procession ba lat umkra ka de ka way na ki kamput Blei jong ki nongput nongtem ki batip kum ka Cathedral band ka ba julam khmat ya ka procession Eucharist hashilo. Archdiocese na lor kata saka Don Bosco band ka Savio Junior Reid band ki bano senyang. Unong sandur ya ki band bat ka shlem ai jing hikai udai brother Castellano balakhan no brother si Colombi ubadang imbenta bat udai unong hikai band ya ka school Savio Junior Reid band. Men hagash pautrik unai wing ka procession ba kalong ka bla pinping bat shong kun shong Blei de ka jingdon ki lai teli ki kinhun tem bat ka shong kya. Ilai teli ki band ki bla tem pin shok bi ki pat ba ka Don Bosco band Cathedral band bat Savio Junior Reid band.